Ymlah Shuh ban Siew pisa lingba ka UPI Khlem da Siew ya ka MDR. Kamot ayu UPI. UPI kamot Unified Payment Interface kadai ka rukom Siew pisa kabala ban Siew mardor kabala shna da ka National Payment Corporation of India kaba ailat ya kinong pendan kam ban pha pisa mardor hapteng ki bang jongki Khlem kano ka jing Siew. Ka Unified Payment Interface ha India ka aya ka rukom trikam ka bastat bat ka ba kinong pendan kam kim dan kam ban Siew ha ba ki pha nap tiang pisa lingba ka UPI. Henry kanigala ban kala no shan namar ba ka Payment Council of India kalaterwa ban pentri kam biang ya ka merchant discount rate ha ka UPI bat ka rupe. Lada ka UPI ka menjur ya kani kandon ka jingkala ka bakraw ha ka rukom Siew pisa digital ha India. Kita long kubor ki ya thu ba ki financial institution bat kinong punya ya ki kam Siew online ki kento ba makiru ki don kam kalat kamai makin la ban penne pensa bat penyar ya ki rukom Siew pisa online. Menta ka eka banja lada ka UPI kan pediang ya ka jingterwa ban penre kam ya ka MDR. Ka eka ni ka MDR. MDR kamot merchant discount rate kabamot kador bala shim na kinong kayi kum ki bang bat kinong penyaj ha ka kam ban Siew pisa digital bakin la ban pentre kam bahaya kan deka rukom Siew digital payment. Ka MDR kam dei ka badang thamai henry ka dei ka bala dep tri kam menshwa bat la pinsenge ya ka house nam arhajar arpo namar ba ka sarkar India ha ka tu ka por ka angnut ban kentiu ya ka jing Siew digital bat ka penslur ya ki kamret kamria ban pentre kam ya ki ne ki la jing Siew online. Ka sarkar India menta kadang don ha ka jing bishar bnya ya ka jing terwa ka Payment Council of India ban pentre kam biang ya ka MDR. Kita lang kubor ki thu ba lada wan pai biang ka MDR ha ki jing pentre kam UPI kan wanra ya ka jing kala ka bakraw ha ka rukom Siew digital hari India.